Ke Executive Committee nong Krang Lumpyrdoi Lumdo Yong ringkat ba ka VDP seng long ka hadian blakio ke jing ujo na kipat ba nok shong snong halor ka jing wan Trei Donbor da ka wei ka snong ya ka ne ka Surok snong ka badan hal Lumpyrdoi Lumdo Yong Krang klam da yo jing bet kumta na kaliang ke isi kamla ban pediang da lele ru na mar kalong bian bar ka Pynrem jor ya ka te ka jing Trei Donbor jong ka VEC Dewlieh Mawrisnai halor kate ke jingle jongki kashnong kamban si ban ne jurab ya kate ke jing Trei Surok bala syam kalong shisha ban markumta la pha da ke jing tho show lingdo soyong ba chow video soyong ce bat rd block ban pitsange no modor khnang balat na ke jing e bat kini ke jing krom kanram hadian habot nakaliang jong ka isi Krang Lumpyrdoi lumlungyong kalsim khia ne kam bat adin ke jingwan ujo na ginong sinong haba o Chairman jaga WC Dewlieh Mawrisnai pelawan Trei jubor yang neka Surok sinong jengi ya bangila Trei bersekta perkem juru ke jingwan Trei jung kam simlalong kalong tiga babej kam simladon ke jingi stu jumut bangi kim siman pentip kala Trei kalong ba Trei Donbor imat kum kan ke bentala kum sinong jengi ni suba ba kan ka jingla ju kadon ke jing temu selendet mat kum tamah badai kiput kisam ya ka ba nadu ka distrik kecil ke HDC nadu ka himalong dok ada approve ini kiput kisam dan ngleng jungi kisinong ngi mailat chu nang nesmat bat ngi da ka jing sukhiang ngi Pynrem jul ya nak kamban ngleng bat hajuk pon ngi la air ka jing tho chu video odem pen sanget no modol ne kam khnang ba kan lat ngi jing chief ka jing dia so si den bot na mar ki no sinong jungi ne kidan ka jing haka umdum mentana ma ka jing sailam kala teng la don gi ngleng ju lawan phak san jubor wi ginong sinong jingi katu kan ya kene ke jaka ondang ilalat menta kadai hok si cha pleng ba ula Trei Donbor usoldal Dewlieh Mawrisnai te nakaliang jongi kum kilong kemi da kepat jor ya phi kum ki nong Trei hapok blong la kalong ya u lengdo la kalong secretary jong lengdo la kalong yu video u badai pek dei sa na kamenta kane ka jaka ban pendek iki put kisam na du dang menchua baki wan ban pendek hi ngila ya rai bat ngila ya tip chai ru bagane ke jaka ke dei ke put kasam jong ka Lumpyrdoi lum du yong te menta pan ki wan Trei Donbor da ki wei pat ki bom dei hong klem ru ke NOC ki la ban pen Trei ya ke jaka te ngila Pynrem jur hiro biau neu breu la kum no phi kum ki nong bat ya kata ka benta pidai ban pek bat pidai ban Pynrem juru yu ne ban penduk no sendon pen sange no merdor ya kene jaka lem kumta la da jia balong kumno phi ki breu ki badai pek ya kene jaka phi hat don ke jingkit kli lem kumta ngi ngimla belai ka bor ka syong ha phi kumno phin pen le anak menta kene kam bal ong ru ba unil soldar u badai u ba pen Trei ya kene jaka menta laong ba itai para jonga ithiet ya kene jaka hang ne haka ba menengkong ila pentho ta jaka hau soldar tring maulong te leng ba ka jing pa ka jing penbi ki jong u ya ka para jonga da wei par soldar na badai na kane ka than Dewlieh Mawrisnai wang ba kane ka jing tho kambiang kalong kum ka kot sada ka bom don ka bom isyong dor ka bom isyong kun te ka para jonga haka jing bi ka ngej laong ba laong ru tar no tu ka kot khendeu lanut hiru bentar ta ka kot khendeu ka bathok mensiwa hadian pande ka thiet biang sa khendiat ke jaka na uju hiu trai nong di ka thiet biang lek tho no siu tu soldar badai na ka Dewlieh Mawrisnai te laong ba ka ta ka jing tho ka kot khendeu ka badai na ka Dewlieh Mawrisnai laong ba ka long ka ba isyong kun ha hadu kata tip ngim tip ngi kum ki dekot kum ki memar ba ya dan lang po jong kene ka por hato ngi la i moy ta ka kot khendeu ka barem ror hadu kat no ha ka di sisa teng ong kata ka barem dor ka batat doru kalong kat kum ka muhor ka jing san ka jing tho leng ba ki sakhi ki satar penban dei ka kot mo ka ba Pynrem dor ka ba pentet dor te ya kane hi ka jing kren ki jong u nga Pynrem jor bala kum no phi kum ki breu ki ba dei pek di sar ya kane ka jaka leng ba ki put ki sam jong ka Krang Lumpyrdoi lum du yong phi dei ban bisar benia bat pek benia khnang bakan like ki jing huri hura hadin habon te numar ba kam hui kanam uyahap chu bala chuan le bo do sodar kalum Dewlieh Mawrisnai kapok kan put ungi te yi kum kachnong ni la sung khia jur ya kan kam
bat ngi Pynrem ro numar ba ka Dewlieh Donbor jung ki wei chinong ki badai na katai ka Dewlieh Mawrisnai te kat ba minda aira ka ne rukom gumut unrong ru cha du ying jong ki nong chong chinong jingi tingi kum ka chinong das ngu khia juri ni kam kat kum ka sonot ka bola ai long do klum pek klum jingo ya ka kot ka sla la jong la chu tare rumah ka cabulap ka bucem tu nomor da long kum noro ni kum ka chinong ni hape ya sonot la jong ka bola ai bo da ka isi long do nomor ba kawa umjit ka don cheno ka lum do jong ka don cheno nomor ka sonot ngi kum ka lum do jong lum Krang Lumpyrdoi ka dei la ta kawa umjit ka badon sini hadu camaran football ka dei lang thup ka ju hadu Lumpyrdoi ti ka Dewlieh uni saudara bamenta ka pen i ba la Dewlieh Donbor palat ti ka don ka kot kendau hangi hak tai Islam ba bamensua ti wei kong ila tiet ila pentok pentar dana do saudara Trei hak jing kwa lalot jung ulawan penbi je kong wei ba cetar no ya kot nomor ka bum dei hak ru kot kendau jung i kum ongos ka Trei mania chakmat nomor ta ka dau ni kum ka chelong hi da su khia jur ni ka kam nomor ka ni ka kam ka pen i bal ale Donbor pala tu nomor ka ta ka dau ni haban kentu kan pham ru ya ka blok di blok man star jung ka soyong si di blok video nomor ba hak ni ka tayo ko wei ka bladap nilai kentu makmat di video tu video yang pha da ka ding tho chu long do ba he ka bum dei hak ngen pen sange nomor do tu nomor ka ta ka dau ka kam ofit tu ya tip borok haj lum dei tang marwei kan hap chong biang da ka isi long do tu nomor ka ta video ude ban chim khia ya kan ka kam ba chlong hi la ngu khia jur bo ni wan ban pek ya kan kam tu video nga ngek ba ya ku bu khri